khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Chief Advisor jong ka United Democratic Party, u Bah Byndoi M Lanong, uba long ruh u Symbud Myntri Rangbah ba don ka jylla, u la pynbna ban ïakhun ïa ka election MLA na ka constituency Nongkrem. Ïa kane u Bah Byndoi u la pynbna haba kren ha ka jingïalang pynskhem nongkitkam jong ki nongkitkam ki primary unit jong ka UDP Jowai Circle ha Community Hall Dulong Jowai mynta ka sngi Saitjaiñ. U la ong ba mynta yn hap ban aireng ïa ka spah ka phew jong u Myntri ka tnat Transport, u Bah Dasakhiatbha Lamare, ba la phet noh na ka constituency Mawhati sha Nongkrem. U la kynthoh jur ruh ïa ka sorkar BJP ha ka jingïalam jong u Prime Minister Modi, kaba thmu ban pynrung da ka jinghikai ïa ka Hindi haduh matrik ha jylla, katba ïa lade dang shah hikai ban kren phareng. Shuh shuh u la ong ba ka BJP ka thmu ban pynïaid ïa ka lynti rel na Shillong sha Jaintia Hills sha Mizoram, bad kine ki long kiei kiei ki bit santi kiba ma ïa ka jylla Meghalaya. Ïa i dei ka tu ka skem tribal. Ha klam u ïa i, u rel ïa i ha skul le haduh matric standard da ka Hindi. Pynmih ïa ka order sorkar jong Modi. Baroh kiba lai skul haduh klas 10, matric standard, hap pule Hindi. Pule English ruh, katni. Kat sha lai klam ruh da ka English. Ka mon klam Hindi ruh sha America, sha Bilat, sha Australia. Hap klam ruh da ka English. Te o te dang sikai katni. Ba u pule English ruh, ïa i hap pule Hindi. Te. Te ïa u. Baroh ki khynnah kiba pule haduh klas 10 standard hap pule ïa ka Hindi. Ka wah. Kwah u pynlait da ka rel na Laban na Shillong na Jaintia, u pynlait da ka rel train shaduh North East. Baroh ki jylla, ki state kiba em ha North East. Te ïoh ki state. Ka Manipur la da em ka rel. Tripura da em rel. Shaduh Mizoram, shaba kut ka ri India. Shaba kut ka ri India haduh Mizoram, plain ïoh ka Mizoram da poi rel. Te i leh ba kwah u pynlait ïa ka rel na Shillong, Jaintia Hills, wow lai ka sha Mizoram. Kata leh ka issue ba ma em ka jingmut kiba sngewthuh. Jngai. Em ka tu scheme ka jong u, u pynnoh leh. Shitom u pynnoh. Tu kaba mut pynlait ïa ki drones, ïa ki bru kiba wan na kylleng ka pyrthai, u sah ïa ki shnong jong i, shnong kiba heh ba heh. Te tu ka scheme leh ba ma. Mut ki u thap, survey ki na ka sorkar India ïa ki shnong, ïa ki boundary. Te ka India, kam ka ri India, da jan dap ko 100 snem. 97 snem da lai, i leh bym thaw ki kata ka survey ki kata ka ri India. 2012, da pynman i ïa ka mining policy ha 2012, 2012. Em ka mining policy. Hapoh kata ka policy hap pynlait ïa ka kam baroh. Hap tih mo ïong. Tih, tih bru, tih da ka aiñ, tih hapoh kita ki kyndon ïong ka policy wa ka aiñ. Ym toh kamwa man katni, katni te tip. Lada lai, kamwa lai katni, te da kut. Bru la da kut, moyong la da kut, mole la kut, kut lut. Te hap ïa pyrkhat bha i katni leh. Ïa ki bru, ïa ki khon jong i, ïa ka mynried. Hap ïa pyrkhat bha i. Wat da man u MLA jong ka Mawhati. Te kani mar ïa jop, te mar ïa phet duh, mar ïa kra duh. na Mawhati, na Mawhati, Ri Bhoi, katni daw ïaleh u na Nongkrem, Madanrting. Te nga shim ïa kane kum ka challenge. Te sngewsuk bha, sngewbang bha, sngewchrai bha wow ïachem wa une u phet na Mawhati. Te ha Nongkrem ong ki, da sakhiat, da sakhiat. Ho, nga trai to, da sakhiat. Te ha Nongkrem to ong ki, oh, da phiat, da phiat u na Mawhati. Da mih, mut da mih na Mawhati. Te ïa o katni de. Khut ki da ka kata ka pyrtuit, da kata ka pyrtuit. Duta saphiat, to da sakhiat. Ham sngewpher ba, so sorry. Te nga te hikai ki bru. Haba ïeit poisa ki, i lem chim, hap chim, haba ïeit. Tang hi por ba bud, bud hi, cheiwon em ka jingim, heiwon em ka hok, heiwon em ka jingkyrmen. Bud hi te. Te nga te, kita hi ki mat kiba u ïa share ma phi, u ïa syllok ma phi ha kane ka por. To, da kita ki jingsngewthuh kiba em ha kane ka por kaba ma hap pynlai ïa kata, hap ïa syllok ïa kata, hap ïa klam ïa kata, hap ïa khana ïa kata, ba ki lok ki jor kat shaba lai, wa u pyrshang doh ïap, wa u pynïoh ïa kane ka state ka jong i, ka jylla ka jong i, ïa ka sorkar jong i hi. Daw wan jah i ha ka 23 ïa ka sorkar jong i. Te khublei.